kasi tho dieng ga santarik jeliu kinong yalam jong ka Hill State People Democratic Party Youth Wing jong ka Nongstan constituency kila let banyak kendo ya ka smiti Hema Nayak IAS Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills man pan jing bet bantay ya umat sa jingkan mau ya unong seng jong ka party uliet ba hoping stone lingdo ha ki benta ki bahap ha ki jaka sarkar ka jing pan jing bet bantay ya umat sa jingkan mau ya utai unong yalam ka party o balaklat no ka day ka jing ang nuot ka balaslam baha henry na ka daw jong ka jing bom yo ya ka jaka kala sa teng hado menta kumta kumba ka jing let ya kendo ya ka Deputy Commissioner ban kerpat ban penyo ya ka jaka kidan ka jing kermen ba ka tay ka jing temu kan urlong ta kasi santrik jong Naijun ada pundu na kaliang jong ka HSP Youth Wing ngiriwan man ya kendo ya Deputy Commissioner jong ka West Khasi District agaba ngila aya ka proposal bana kaliang jungi kisamla bat ka parti berkawai ngi wan ban pan jaka hangne po nong san bangin tay yung mod jong di late Kingston kendok di balong di MLA jong kani kathan ka jungi bat lalong MLA ba sok news nem bat unju lalong ku MP jong ka Shillong Parliamentary Constituency bat lalong ru i MDC bat ilabat kum UCM jong ke KGDC ru bat kabakam kraw kolong ba i len ma i Kingston do dei u nong yalam nong pranti jong ki Hill State Movement Fighter di nakalian jongi ngi wan ban kapat ya IDC ba in ai jaka ngi ya kinu jaka ki ba kamlong i pat ba bangin pen sanam ban pen kraw kenang bagi pateng di jongi kin itu yang ni uru kraw jo kejaj benreu bat bangin lek burom EU bat is movement ba nakalian jong ka Deputy Commissioner ru kelai ka jingis nuk tilang ke jongi ba nakalian jong iru insa budin ya kene kam ba ini keren bat ki badi pet ya kene kam bat pendep kloy ti tang pimpin disebut